Kubor kabau Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar kala penmi haka kendai trik nai lor arjara pulai lor ka kerdap lum khajna kabadan dihar kabatip kum Khasil Autonomous District Council Non-Tribal Commercial Transport Operator Checkpoint Persha ya kajing donjong ki brio ki bale donbor bandon ki bashem ya ka Pisa klem ruset kataru haringkat kajing berngem berset kabadaikat kum kajing pla jong ki nongnya kali kataru haka kamera kala pelong ye ki we ki pajba shakiwi ki jakaban ai kajing kershan ya kani galat pathai na lor ki comments ki bangi layo banyo I ha ka YouTube ki don ki nong song snong jong kari khasi jaintia ki blami shakmat ban lumlang ya kum kini ki kubor na ki jaka ba per ban peni shaka perthai kumno kini ki nong Khrong Pisa ki bang ngimtep la ki dei ki bayo bor shisha na ka council kumla kenno ki la le kumjo badru ban poisho pot bakin shemru ikimar ki bakite ki kali ki ken Kawei na ka video kabala yo ring di kipat ba ka step jong khadwei trik nai lor arjar pulai kabakila pha kade helor ka Khasil Autonomous District Council Non-Tribal Commercial Transport Operator Checkpoint kabadon ham Mawlai moyong hajan ka Interstate Bus Terminus ISBT bat kabakini ki baring kila yo rubanye kren bat weu nongnya jong kawi ka kali kit do kha bat na kani ka jing kren la pentep baum tang baki shem ye ka Pisa kabaki klem ai ruset hendai ki ra ru ye ki do kha kataru ta ka bajet tang ye ki bahe Đôi số lạc vô, đôi số. Đôi số lạc vô, đôi số. Đôi số मिल गया, đôi số. Ơi! Ơi! So DJ low. Orang itu low. मछली लेके आता है तो पैसा भी लेता है, मछली भी रखता है और गेट में। क्या तू नॉन ट्रैवल गेट? हाँ नॉन गेट में। तो मतलब आपको कितना पैसा लेता? 300 लेता है। तो मतलब सब उठो लेता है? 300 लेता है, बदले मछली लेता है, बड़ा मछली लेता है। वो लोग लेके जाता है मछली, पैसा भी नहीं लेता है। जब एसपी में हमको बोला आपको थाना में जाओ, मैं अब तो क्यों नहीं जाएगा थाना? वो लोग मना करता है। मना करता है आपको? मना करता है जाने के लिए। तो ठीक है, तो मतलब दूसरा दिन में आएगा तो मतलब आप तो सीधा में थाना में मतलब FIR में दीजिए। ठीक है, हाँ थाना में जाएंगे। Lapen tebru bakini ki kerdap Khrong Pisa hakate ga jaka ki don arteli Kawei na kaliang kabakio Shillong kat ba Kawei pat kade kabadon Shillong surok kabahiar Shaguhati na lor kata lai thu bakini ki nong Khrong Pisa ki trekam tang hakapor mistep kata na do kapor arbaje mistep hado henry baje mistep kat ba ki por men singi pat kini ki kerdap kim don kanu ga jing trekam wala ki dei ki ba pin paush ka perthai ki dei kita ki non-tribal commercial transport operator checkpoint kani ga jing don kini ki Khasil Autonomous District Council Non-Tribal Commercial Transport Operator Checkpoint minta kabo bonu dak jingkeli ba Kumno ka KHADC ka ailat bakin don bontli hapo Kawei ka National Highway lani kata surok ba hato ki bor sarkar ki don em ya ka bor bankhang ya ki haba ki nongnya atrok na kate ka bangi don kisaki kum ki video bakila dep ban pla ba ka jingshem Pisa ka de haringkat ka jingsha berngem bat kumjoru bandon ki bom ai setia ya kita ki rusin